Jingthait sngi mi shu sna pasla. Ei khun. Wan de khun wan. Phi wan skul, wan skul mynne. Phi dep jah stad em khun mynta te ba leit skul. Da kylli jingkylli papa phi lah ne em ban jubab. Phi lah. Don kylli jingkylli papa ma mynta ma. Ma. Ngan kylli na papa biang em mynta. Phi lah lah bha ka ma. Shisha. To, amon kylli em. Lada i miss i ai ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw. Phi la ïoh katno tylli? Ar tylli, ar tylli, ïoh. Hynñiew. Hynñiew tylli. Hynñiew tylli. Em, kheiñ bha, kheiñ bha. Peit, i miss i ai ïa phi ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw. To kheiñ bha. Hynñiew tylli kan? Ym dei ruh hynñiew tylli. To, to ngan ong da kumwei ma. To peit. I miss i ai ïa phi ar tylli ki apple, bad ar tylli ki apple, bad ar tylli ki apple. Long katno ta pat? Ar tylli ki apple, ar tylli ki apple. Long hynriew tylli. Eh, kumta kan. Peit, ar tylli apple, ar tylli apple, bad ar tylli apple, hynriew tylli. Te, to, ngan ong biang. I miss i ai ïa phi ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw, bad ar tylli ki miaw pat. To ong long katno? Long hynñiew tylli. Kumno phi mih hynñiew tylli? Haba i ai ar tylli ki miaw, ar tylli ki miaw, peit ar, ar, four, hadien bad ar biang long hynriew tylli. Kumno phi mih hynñiew? Te i miss ïa nga i ai hynriew tylli ki miaw. Te bad ine te nga la hynñiew tylli, hynñiew. Oh. Hei, hei khun. Phi te jaka ban khreh kot ruh lehkai mobile man. Wat ju lehkai kumto haba charge artat. Balei kata charge artat? Te, phin charge artat phin lehkai te, un bthei u battery te. Oh, te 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 ngan mynri. Sino ka battery kan charge artat ngan lehkai artat. Ha, jingnang phi te, te phi nang ïa ka kot kumba nang kumta te hooid kan. Kot. La dep khreh kot. Shisha, ngan kylli nga phin lah beit. Shisha. To hap ngan kylli kot nga mynta. Shong bha ngan kylli kot. To sa bha kane question kawei ngan kylli. Ai kyrteng hynriew tylli ki mrad. Hynriew tylli ki miaw. No, ym dei ruh. Hynriew tylli ki miaw, hynriew. Oh, ki miaw, oh, ki mrad. To, ai ïa ka kyrteng jong ki mrad. Oh, phi ong kyrteng mrad. Hai. Blackie, Puni, Teddy, Wetty, Elsie, bad Mishi. Ei pa, nga mut ong sha ine phi kawei. Phi mut ong ïa? Nga mut ong nga thait te pa leit skul da school bus namar ba khapngiah palat. Haba la ïoh leit da school bus ruh te khun. Phi kwah leit da kaei pat te? Leit bun noh phi kein pa, nga la thait leit da ka school bus namar ba tang ba kyrsiew bad ki briew ba sma syep ruh nga la sma syep leit. Eh, khun, phi pyrkhat sa ïa kata ka sma syep. Leh aïu da sma syep ruh te khun. Ngi, ka pyrkhat sa ka por jong ngi mynshuwa khun, kat ka rta phi kumne. Ngi hap ban ïa ïaid ka kjat ban leit sha skul 10 kilometer ngin hap ïaid da kjat te khun te pyrkhat se. Phi te la ïoh leit da school bus la suk ha em. I kren mane karta, ban dei nga kat karta phi te pa nga la ïoh khun kein, ba phi ruh 18 snem em phi la ïoh ei kong heh. I nga man nam tip sngi nga dang leit skul. Ni, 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 kong khun. Ta, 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 la biang to ngan sa leit buh noh nga to. Oh.